Kohan men kopara hakani kasngi bangi rakhe ya kasngi kraw jong ka jingpun baklem pop ten rai ya kamaria te suti kabalang ka khot kawer yang IP bangin pusan shapang ka jingai e ka jong blai ka jing it ka jong blai ha ka jing im jonga bat jong pi bat ha ka perthei hi baro ka wei lengba kanai kasngi ka bangi rakhe kasngi kha kasngi kraw jong kamaria balapun ya ka klempop ten rai kapan pau shai ba ka jingai e jong blai kala ban pen kala yanga badepi ka jingai e jong blai kala ban wan ra ya kata ka jing it ka jing snei jong blai namar ka jing tim ka bangiyo ha ka jing em jongi kam long e ha ka jing it ka jing snei ka jing u dei nama takadau habangi pusan chapang ka jing it ka jong blai ka khot ka wer engai phi ken bamangi iwe paiwe bangi dei bandan hapdeng kata ka jing it ka jong blai bangin yo ya kata ka jing isnei ka jong blai hoj klempep ya kamaria lajit hi dau blai bad ublai hi ula khot kerpang ya ka ban long ka kmi jung u nadu basdang ka jing em jong ka nadu kata klimat bala seng lapun yaka den mata kadau wala jit yaka bala mangika ba yaka en sakha klempop hoi hakajung em kajunga kajung pi yangi iwe paiwe lapun balakha rengkat bat kapop hanrei kumang ong mene ko hanmen ko para ka jingai e jong blai ka kham krau ban yaki e ki bangidon hakajung em ka jingai e jong blai ka kham krau ban yakapop den mata kadau ba ka jingai e jong blai kala ban pan kala yanga badepi kapan kala ya ka jingtim sha ka jingai e ya ka jingtim lana ka pop ka bangidon ha ka jing em sha ka jing isnei ka jung u klampap ka don ka jingai dei bar ka jing pule ka badeng kong ka bangi yos ngeu menta ka sngi ha ka jing pule ka badeng kong yos ngeu na ki kitab Genesis ha ka ba u Adam bat ke im ki le ya ka pop ka baning kong tam ha ka jing im ka jong ki da ka ba tam sneng ya ki kum ki jong ublei ha bangi pe ya ka pop ning kong jong Adam bat ke im ko hanmen ko para ka pop ka don kita ki jing wan ra ha ka jing im ka junga ka jong pi ka bang yong ha tin nong we consequence dan atli kita ki pop kapop kaba ki la le ha ka jing em ka jong ki ka penlong yi ki ban le bat khlem pebru ha ka jing em ka junga ka jong pi ha bangi le pop ngi le ki ne ki jing le kumba u Adam bat ki em ki le ha ka go ha ka jing pule ka bang yos ngeu menta ka sngi kata ka jing wan ra jong ka pop ha ka jing em Adam bat ki em ka baneng kong ka dei ka ne ha ba ki le pop ka penlong yi ki ban ri hakma nakmat jong blai ban pedri now blai kabar habaki le pop wa Adam bat ki em ki keno iwe ha iwe pat klempep ngong ko hanmen ko para haba manga ma phi ngile pop ha ke jing em ngile ya ki atli ki bau Adam bat ki em ki le balai wa Adam bat ki em ki ri na ka khmat jong blai balai ki pedri now blai na ka jing don jong u ha ka jing em jong ki namar ba ka pop bakile kawan ra kata ka jingle rain ha ka jing em jongki kile rain namar ba kisnyu thu bat ki yoi ba ki long ki balong khoj klempep ha ka jing em ka junga ka jongpi ha ba ngile pop ngi yoi ya kata ka jingleng khoj junga ba jongpi bat kawan ra ya kata ka jingle rain ka penlong yang iban ri nakmat jong blai habangiri nakmat jong blai habangi pedri nak jingdon ke jong blai kan mau ko hanben ko para kawan ra no yang abadi pi ya kata ke jingdu ya ke jing it ke jing isnei ke jong blai but kumjuru habangi lepop kapelong yang iban ri nakmat jong blai namar bangitep kawan ra ya kata ka skandal ka bangi ong ha ketin pareng kawan ra ya kata ka skandal klempep habangi lepop ngiru ngi wan ra kata ka jing bom la ban pediang ha ka imlang ka salang
Kawan ra ka jing le ran ha ka ying ka sem ka jungi. Kawan ra kata ka jing le ran ne ka jing sha kan taj ha ka im lang ka salang yang abade pi. Dei mata ka daw ngiru ngi persang ban ri nak mat jong blai ngi persang ban pedno nak mat jong blai bat kum juru nak im lang ka salang. Ko han men ko para ka baar ngi yo i baw Adam bat ki im habaki le pop ki keno mar ke liang. Ublay u Adam u keno ya ka im dei ka im ka kan thai ka ba mai ka ai yang aw ne so bat nga ba mu so ha baw blay u kli ya ka im pat ka keno ya opseng kan mau ka jing keno ka jong ki iwe ka jing le pop jong ki ka penlong ye ki ban yo jing tim naw blay hi neng kong ublay wa jing tim ya opseng bat kum juru wa Adam bat ki im ki yo ya ka jing tim na haba ki le pop khnang da ka jing bom kongo la ne da ka jing tam sneng jung ki ya ki hukum ki jung u han rei kan mau ko han men ko para haba ublay yo i ba Adam bat ki im ki la le pop ki la buri ya la de ki la keno ya la de iwe ublay uwan hakmat jung ki bat ukeli ha e pidan kane ka jing kli ka ba ublay ukeli how Adam bat ki im ha kane ka sngi klempep ublay ukeli yang abade pi ha e pidan balai piri balai namar ba ka jingwan jong jisu sak perthei leng ba ka kamaria thei soti kawan ra kata ka jingkala ha ka jing em ka jungi namar ba ka jingwan jong jisu leng ba kamaria thei soti kawan ra ya ka jing isnei ka jung blai namar ublay kwa ban pen pau hanga badapi ba ka jing it ka jing u ka jing isnei ka jing u ka kham krau ban ya ki pop ki bangi la le hanrei tang kawai ka bangi hab ban kan mau habau Adam bat ka em ki laburi ya la de ublay kwa ai ki ken ban wan mi na ka to ka jing re jung ki sha ka jing shai manga mapi kuma omene ko han men ko para ngila le pop bonsen ngila lepop man kasngi ngila lepop yolese man ka klimat hanrei kane ka jingkli ka baw blay ukuli ha u Adam bat kim ha e pidan balai piri ngi dei ban mi nakata ka jingri jungi ngi dei ban mi nakata ka jingla ran jungi ngi dei ban mi nakata ka pop ko jungi bat ngi dei ban wan sha ka jing shai jong Chris namar ba ka jing it ka jing isnei ka jing e ka jong blay ka tap telop ya kata ke jingdum jong ka pop katap telop ya kata ke jingdum jong ka jing em ka junga ka jong pi bat kum juru habangi puli bat ngi pusan ya ka gospel ka bangi yosngeu bau angel wan ha ka jing em jong kamaria ban pen bena ban ai kana ka khubor ka babha kamaria ru ha ka baden kong ngiyo i ya kata ka jing atatin ka jong ka ngiyo i kata ka jing bomla jong ka ban pediang ya ka mon ka jong blai hanrei u angel u ang shai ba ka jing it ka jing isnei ka jong blai ka jing e ka jong blai ka tap telup ya kata ka jing atatin ka jong pi ka tap telup ya kita ke jing perkhat briu jong pi ba pinsha le ran ba pinsha kentaj na ke imlang ka salang ko hanmen ko para ha kana kesngi bangir ke ya kana kesngi crowd jong ka mai beneng jungi token ngin pet ngin puson yala ka jong ka jeng em hato mangama pi habangile pop ngiri ngi pedri no blay hato ngi keno ya kiwe hanrei kan mau ublay wan ban pansawa ya kasur ka jeng ha e pidan balai piri wan shanga namar ka jeng et ka junga ka kham kraw ban ya ki pop ka jong pi ka jing kala ka bamur ka jung pi ka long ka bakong san kane ka baw blay ukwa ban pan kan mau yang abade pi ha kane ka sngi ngi duwai jar ngi pan ka bor ngi pan ka jing isnei ka jung blay and yoro yo Jesus Christ